Paralok, peit mynta nga don shane sha khlaw, sha ka trei. Ba nga trei lum dieng tharinga, peit kane ka dei ka dieng ba la dep lum tharinga, paralok peit. Peit phi ïohi lum kumno rukom lum dieng tharinga, peit phi ïohi kumba nga lum ma nga ïa une shi thliew, peit lum kumno. Peit lum kumne paralok, peit phi ïohi. Peit shajrong ka tap jingrit kumto. Peit ka dih heh buh kumto shapoh. Sha khlieh buh ba kham rit kham rit. Tang la kine buh ba kham heh, la jaka ai dieng ruh buh kiba kham rit kham rit. Bad peit leh kumno peit. Peit ka pyni phi. Peit rukom, peit leh kumno peit. Peit. Lane la sdang paralok napoh jaka ai dieng ai kham tban, ai kham kynjang sha te shaneng peit. Peit phi ïohi ne em. Peit lane ruh kumjuh hi. Peit. Peit kumto peit. Peit rukom lum dieng peit. Phi ïohi em kumno rukom lum dieng tharinga jong nga peit. Peit kane ka dei ka ringa kaba rim ba nga la dep khlong la kane ka thliew. Peit sha khlieh ruh kumno peit phi ïohi em. Kane ka thliew paralok. Ha kti jong nga kane. Nga da tep. Kane nga shu mutdur bad nga shu tharai. Kumno kumno ha kti jong nga kane mut 18 byrni paralok nga la ïoh kane. Khublei shibun paralok, sa shem pat ha kiwei pat ki video.